ngan siew kylliang kỳ chuyện nghe ba u trai kuri ai nguh ngan ra u trai ya ro ker teng jong tôi nga i du trai ba u ngap ya nga u bên đêm ya la gash kor ha ba nga khot ker ba kỳ sai te chính ya kỳ ca la nya nga chính kor det nu ro kỳ khum kỳ bên la not ya nga Daei ngan siew kylliang kỳ chuyện nghe ba u trai kuri ai nguh ngan ra u trai ya ro ker teng jong nga la khot ker ba ga ker teng u trai trai gen rat a play jong nga pelai chính em cho nga u bas bun u trai u bas ngau se nei u nong da ki ba lui lui u la bên em ya nga Daei ngan siew kylliang kỳ chuyện nghe ba u trai kuri ai nguh ngan ra u trai ya ro ker teng jong Pai men xiêm cho nga na ga ba khu slai u les bun u trai ya pa pelai na ga chin ya la na ga chin ya la na ki ma ngan sa ya tha khvat u trai ba em neng ki ba em Daei ngan siew kylliang